Boleh sibun perlok siap bro ba apa kena ka YouTube channel jongi te mentangi mud banya keren sepanggoy ka business ka ba dang sumi mentahi kadang sumi of banai Januari paratrek kada ka ba de nang ni na po silong ni iba kwa ban join kena ka business lene ladapi kwa ban try pila ban join ya ka WhatsApp group jongi ngila bu apa ka link apa ka description jongi kadang ka WhatsApp group te ngindan baik hang to hapo ka WhatsApp group te ada pikwa ban kali kai pila ban kali na kato ka group ko ba pi join min sa send pi kaling ban register bat kumna ban invest kumna ban update iki profile ne ki KYC ko ban kong pila ban try ka ba si spa tingka ka ba san spa ko dan si jar ko dan ki dang dan su ki ba kam he su ada pi kwa ban try ki baboni ki bom patip ya kene ga bisia nomor ba kadang sumi thamai tamo tong ba nga bala join la kham slam hi menta la don kumba ki dawlain jua ki la don kumba arphone la promote kumta hi nomor ba kito ki bro ki banga pendrong mengaru kila pendrong hi kumba live sound ne kumta hi pila ban pai jak po ka mobile jua ka withdraw approve juga ke bang ala invest buat ke bang ala yo ban withdraw company pinta te minta company pi ya ka account juga ke bang ala dap invest buat ke bang ala dap ban withdraw company pi kumno ban register kumno ban login kumno ban log out mapo jong new apps te kene ketika link jong kene ka company pi minta company pi ka account jong ama nela login minta ki direct aktif jangan ki dan hado khat sangot bat ki direct inactive ki dan hado khat baingot komot ki direct inactive ki bompat terpisah ka total tim kalong ar pendrongut kene ka direct income ka bar ka de ka reward jong ki downline jong fee sibuk lada pi pendrong downline pin yo ka direct income ka pisah ka ba pisu yo free kum to kato ka ba invest pin yo baik kum to hi kene ka level income pat ada pila ke level ne kumtai pila banyo ya kene ka level income pi suyo free baik kumto him dan kam invest re kato ka suwan baik kumto hi te kene ka 1000 ka saus papat kene ka bangala transfer mangah po ka bang akau jonga bat menta ka bisa jonga ka dan arspa sanpu atingka oke angne pila ban iya ki reward lani ki ayu ki kum ki daily income ki level income ki fund withdraw ke ba pila withdraw ne ro kapawi yang ne hajrong ro kapawi keblai sibun perlok pi ki baju pe ya kene ka channel jongi bun hi ki jing makla ki ba pi ye kene ka video nomor bangi lang su sedang kong lang don sibun ki jing tunang perla ai ban le kembali ki wei te ngangi tenum thawire kita giba duna giba bakala te sa pembek sa pendap himo sa komen su min sa lepat next video ngin sa yele ban le khambai bless bun wa share like comment ya kini ka channel jongi soba ban share ki perla jong phi thu ba kadon koi company ka badang sumi thamang ne po megalia ka bade kitrai gide na po jawai stay ta bless bun